ngado ki thna ki samla kirangba kan thai sindang bangin ong em ba yo drugs ngado wasdang sen ba phila ma phila ngop bai e ha ban la na ka jing krong mau chung drugs ulong ubas neu na bas niuk tam salya ban le kanulu kambas lai hujan kambaman dang manyo di drop ban ti drop with the collaboration of Tulwa district administration, social welfare department, we have conducted this bike rally to create awareness among the public that everyone should be aware about the bad effect of the drugs. Yang ni khapsna kising chang man hitliu man kamra nama bang iting ya phun yo tu tiam na yeng balit dia tang man yo thit drop haduk kini ki put poi him dei man kano yui wei ngai man ta pa ha ka pa man ta ni don kam ka jing trai lang jong ki mi pa jong ka snong ka thau jong ki seng halang jong ka palang jong ka police department pat ka soka Say no to drugs and create awareness and help those people who are already indulged in those activities, so that there are many rehabilitation centers in Shillong and all the across the Meghalaya.